Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Da kaba buh ha khmat ïa ka thong ban ïakhun thma pyrshah ïa ka jingjlei ka jingkhaïi u drok ha ka ri baroh kawei, khamtam eh ha ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri India, ka Directorate of Revenue Intelligence Guwahati Zonal Unit ka la ïoh kurup 47 kilo ki dawai kuli methamphetamine kiba shong dor palat 47 klur ha ka ïew khaïi tuh. Arngut ki briew ki la shah kem bad shah pynngat hapoh ki kyndon jong ka NDPS Act 1985. Katkum u kyrwoh ba la phah da ka Directorate of Revenue Intelligence Guwahati sha ki lad pathai khubor ha ka sngi Saitjaiñ, la ïathuh lyngba ka jingtip kaba bniah ba la ïoh na ki tnat syntiat, ki officer jong ka DRI ryngkat ka jingsynran lang jong ki FGT ka BSF Silchar Sector ha ka miet jong ka sngi Palei, ki la ïoh bat ïa kawei ka trok kit dobilat na Digarkhal Toll Gate, Cachar District, Assam. Ha ka jingkhynra ïa ka trok la lap ïa ki 47 tylli ki song ba la thep 4,70,000 tylli ki dawai kuli methamphetamine. Ïa une u drok la shalan tuh sha India na Myanmar lyngba ka khappud Indo-Myanmar shuwa ban pynpoi sha kiwei kiwei pat ki jaka. Haduh une u snem 2023, ka DRI ka la ïoh kurup palat 2,800 kilo u drok heroin, methamphetamine bad kynja ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi kiba shong dor palat 199 klur. Bad ïoh kem haduh 28 ngut ki briew kiba don kti ban khaïi tuh ïa kine ki jingdih pynbuaid.